Kajing temu je ke Sorkar Jala Meghalaya ban Wanra ke Ketem Khalai Haribhoi District kala yo shushu ye kajing persha. Hakani ke kenti MLA ke seng NPP ba sos thunu sotun MLA ke Jirang constituency ulami shikhamat ban penpau kajing persha ke casino ke bala temu ban peniyang ha ke jaka ka bahab hapo Jirang. Yakani uba sos thunu sotun ula penpau ke je kendu beginong tho khobor hanong po ha ke ba kamu nong mi khmat ula penpau ke jing sokhia ke bajur. Te nakaliang jonga ngalasu kendit namar ba ngamdon kanu gono ka jingtip habide ba kini ka jing perkhat banbu e kene ka sik casino but hadian banglayo e khubor haki armnai mensua ngalayo banya keren batu batki minister baro nadu honorable chief minister nang tai deputy chief minister habide bat kene ke benta ngalalej hi bane kren bat ngala bu ka jingkarpat sika Sorkar ba habide bat ka jingple casino te na kaliang jonga karpat iki bakin hab ban perkhat ye ka opinion lene ka view ka jongki pajba namar katkum ka bangiyo hi ka khubor baki pajba haka konsensi ka jongi haka jela ka jongi kimkwa banwan ka banbu ya kan ka casino hakin ki area ka bahap haka konsensi ka jongi te hakin ka por nakalian jonga kum MLA hoj habangi phai hawide bat kan ka plan ka ba kumalami ki khubor ka casino te nakalian jonga ka casino hi ngamtip ka ka bandon hakate ka casino henrai katkum ka khubor ka jingkren naki weipat katkung bangio manikuno na kuwaipat kyong ba habakawan ka casino kandon ka jingkta nagam ta ki hai ki ha ka emlang ka salang ka jingta ai ki pajba te naklian jonga kum unong mikmat ubahab ha ka konsensi nga persajur ha kuide bat kene ka benta bat ngam kwa ba ka Sorkar kan bu ya kene ka casino ha ki area ki bahab ha ka konsensi ka jongi bat ngalai yo ru ya ka jingkren ha ka bidai nakaliang i deputy chief minister bajila ai ka jing benshai hakaba ka Sorkar ka klem kwa ka numbu ya ka casino klem kano ka rai lene ka jing menjur ka jongki pajba